Khublei ïa phi baroh kiba la peit ïa kane ka video ka jong nga bad kiba ju kyrshan ïa ka video jong nga na ka por sha por. Te mynta ngi la ïakynduh biang ha kane kawei pat ka video. Te mynta ngi la peit noh sa ïa kawei ka jingrwai ba la rwai da i Bah Jolan, kawei ka jingrwai thymmai ba la rwai Bah Jolan, ka jingrwai ba la rwai kaba da sngewtynnat ka jingrwai na ka music video Don't Matter Khasi version feat Dapen mo. Ba la rwai ruh la cover da ka jingrwai jong u Bah Wai u Wanari Phareng te u Egon ne. Te mynta ngin ïa peit ïa kane ka video ba la rwai da i Bah Jolan. Namar ka sur jong Bah Jolan ruh dei ka sur kaba sngewtynnat, ha, ka sur bad kaba sngewtynnat ïa ka jingrwai jong ngi mo. Te ngin ïa peit ïa kane ka video. Te sa ïa peit ruh ïa ka full video ngan buh ka link hapoh description ha ka channel jong Bah Jolan. Te tang mynta ngin ïa peit noh ïa kane ka video. Te kynmaw ban ïa like ïa ka video jong nga, ban share and subscribe. Tang ne ïa sdang noh ban ïa peit noh. La sdang mo. Don't Matter Khasi version. Sa ka Khasi mo. La beh mo. Stella Riga mo. Kane i actress Stella Riga. Bad i Bah Jolan dang rwai ba paw mo. Na. Oh, sutrat rwai, rwai Bah Jolan. Na Khasi version mo. Ki nong rwai, ki nong shad phi ba la paw mo. Ki nong Michael. Nya dan rengkat. Uhu. Bismat ya, Roger Valentine. School ma jong Bah Jolan bad Stella. Shirumoi bad ma. Nongwai ban som. School. School, school. Oh, cerita. Ka dei. Yeah, man. Ki nongshad jong Michael mo, ki nongshad ba la paw ha man video i dei shad jong Michael. Nya de shakmat. Ong Bah Jolan ngi kan jingrwai ong ban ïaid beit shakhmat. Na mano mano ba ruh dei ban ïaid beit shakhmat. Ka dei kata ba ong Bah Jolan. Jingrwai ba sngewthuh ïa ha. Nobody no one sees together, no. Ki ruh isi. Kuñ actress mo, ba ha, ba actor handsome. Shadem. Dei jong kat. Ïa krat. Ka dei, ki tip, tip sharu. Oho. Kri ka shad, ka shad. Teng shad, teng shad ma. Ryngkat. Ryngkat bad i Stella. Oh, Bah Jolan. Oho, la ur Stella. Okay, la dom. Ngerap ma. Oi, skuin chi. Jaka skuin ma. Tapang kejap. Oh. Oi, hadien wan ïarap, oh. Oi, kata ta mo hala. Jan las pa. Skuin ha wan ngut kini. Ai, sngewthuh. Mih sa ïa Rose Michael la. Skuin ma. Hey, ar ngut la lai jong ma. Rin. Hey. Lai ngut. Lai mi ki actress, actor. Lai jong. Shijur, shijur. Ngat beit shakhmat. Ka jong ka leng. Nobody. Together. Ada kita. Oho, strat jingrwai. Nobody wants together. Together. Ka jingrwai kaba sngewtynnat. Ba la rwai da i Bah Jolan. Ka sur ruh ba sngewtynnat. Ka ïahap hi ruh. Bad tu ka jingrwai ka ïahap. Kuñ ha ruh ba la ak da i Bah Jolan bad i Stella, jingïahap ar ngut ngut. Ïa i Skuñ hi. Ki da ïahap hi ruh ka dur mo. Shijur shijur la long shi couple mo. Tynnat ha dei na. Te ki rwai ruh kiba pro mo. Ki rwai, oh, sngewbha kiba pro namar rwai ba pro te ngim lah shuh ban ong namar ba katba ki shna ki jingrwai ki long ki jingrwai kiba sngewtynnat beit. Um don re ba ka jingrwai kan ong beit ka jingrwai bym sngewtynnat. Shen ba la shna ma ki ki long ka jingrwai ba sngewtynnat. Ta ka daw ngi dei ban kyrshan beit ïa kine ki nongrwai. Haba ki pynmih ïa ki jingrwai thymmai thymmai ngi dei ban ïa kyrshan beit namar khnang ba kin kiew mo. Para Khasi dei na. Te kane ngi pynkut noh ïa kane ka video. Te kumno phi peit phi vlog se te like ïa comment ïa katu ka video jong i Bah Jolan mo. Te sa ïa peit ruh ïa ka full video ha ka channel jong Bah Jolan. Na. Te ta kane ngi pynkut noh te sa ïa kynduh pat ha kawei pat ka video.